Lei pi we pi we ha kan ke sngi ki pusan alor ke gospel kum Lukas nong ko ba khat khantai ka de khat ke pasal pu we adu sa pu sao ba ong spang ke jing yam jong Jisu alor ke Jerusalem haba ulapoi hajan bat ulai i ka nong ba u Jisu ulai yam halor jong ka ula uda ong pa phanda tip ha kan ke sngi pa kraw ya galenti kebayalam sya kecing suk. Rementa laburi ya ka naki khamat jong pha. Kisingi kinwan haba kinong shun jong pha kinsa tawiyar ya pha daki kharai kinsa kerkut ya pha bat kinsa khang ya pha na barok saudong. Kinsa penjot thiau ya pha bat ya ki khun jong pha hapo ki kenro jong pha. Kin om pensa wat uwei umau halor uwei pat. Na marba pham syam la itu ya ka bor haba ublei wan jengo ya pha. Kini ke gospel wajang ne Jisu u yam halor ke Jerusalem. Mar a Jerusalem kadon ka tempel ya kapai ki paj Israel ki mane ya ublei uba marwei uba sisya. Ba ya ki Israel bat ya kane kanong ba hakaba ki Israel ki ban mane sisya ya ublei bat ba une ublei uba sisya ulawan hapdeng jungki kimsim la itu bat la pediang ya u bat ya kata ngi sutu nakane pa phanda tip hakane ka singi ba kraw ya klenti ba ya lam sya ka jing suk Henry menta laburi ya ka naki khmat jong pha te ujisu ulawan ulayalap ya ka hima jong ublei barul ong bakalajan maru jisu uladon hangta hapedeng jongki rikim syam lapdiang ya u kane ngilaban penyadai bat kajing im jongi ngilaban apply kajing im Kristan jongi ru menta ngidei ka Jerusalem ke patumai ke Jerusalem ke badang khandau kamde ke Jerusalem beneng ke ba laong ha ka city syaki Galatia penrei ngi menta ngidei ke Kristan baru Jisu udan hapdeng jongi ulawan hangi udai u Immanuel ublei batngi menta henrei une ubalawan ya ke jingsuk ya ke ba ngila khot ya uru usim ke jingsuk ulawan hapdeng jongi henrei ngipat ngi nyim pidiang ya u shisha hoit la khot la jer Kristan tangba Jisu im hakajing im jongi kemut Kristan kemut ngideban im kum ukris tongba ngim syam la im kumba ngi peji hakane ka ri ke jongi ngi i saudong bat ke e ke bajia ti tungin sim ya kane kebalong ru kum kajing maham na ka banta jongi iwei pa iwei ba yo yang ngiru kane kajing jot kan wan bat hadu ba ban ong kum ni ba kin om pensa uat uwei umau halot uwei pat namar ba pham syam la itu ya kapor apa ublei lawan jengok ya pha oi ublei lawan jengok nadu ketiki por bu Jisu udon ha ka pertei pat ulai ya rengka bat kibriu lawan jengok te ha pedeng jengiru ublei uwan jengok berbor yangi man kasngi lengpa jong kajing kenya yuk haris bakoi kat no nangi kibas ngutu bat ki yui bat ki priang burom ya une ublei bawan jengok yangi man kasngi kamtam yaki Kristan Katolik yakane ngilakban kili yalade ublei dau Jisu uwan ban jengok yangi man kasngi man kastep man ke janmet abadon kajing kenya yuk haris bakoi kanongot na pedeng jengi ngi pidiang ya u ngi itu ya kane kapor ngi pelat ya kapor ban wan saying mane sya kano ke jeka badon bala tip bala penbena ba kandon ke jingkinya yo karis bakoi laning ong kamas bakoi kamtam ha ka singi utrai lakno kumno ladingim la ban poi ha ka singi
poya handai hakasing utrai kadai ke bentai jongi ban lej ban ya kendu ya ublei ubawan ban ya syem yangi tu kon men ko para ada baru sikata ngim syem lalek kumta tungin pai no kat dang don kapor kene kide kisngi jong kisngi ki bakhadu de namar kata to ngin om pen ya kid onot to ngin om pidiang buram ya usim jong kaperthai ring ring pidiang buram hakajing im jongi ya usim jong kabeneng u jisu hi ukun jong blei aba wan om de tang jisu ubadon hapdeng jongi u blei laiwei udon hapdeng jongi tungin pidiang buram man kasingi man kapor pat bangin pelaj ya kapor ban lej sya kajing kinya yo kharis man kapor kenang ba kata kasingi jong kajing jot nakadaw jong kajing le jongi hi kan om wan hap halor jongi kemen ko para kene gede kubor lang ba jong kene gospel lang ba ka syuntur ke barit ke jonga kwa ban pasyat halor ke jemut jeng perkhat ke jong pi papin perkhat bat ban pai sa u jisu namar klem u jisu nginom la ban poi shabeneng klem u jisu wada ke jing im hasla pertei nginom la ban le ai tu try unyarap yangi iwei pa iwei hak teng pa berkun men sim bakut amen sekeduk biang